ngakwa ban ai sni sabaton bakmen ya pi iwe kiba pet lani kiba snap yekene khubor lengba kane ka video but ngangets kam ba pi la yo shibon kijing ku lengba kane ka mit ka bala leno ka ba bon kna sama jogani ka balang kila kren happy iwe but ngangets kam ba ujisuru udon ka khubor ban kren hanga pada pi hagane ka sni but hagane kanta to sha score ya tin mi jong Blei nang ba kanik kanta kanong kan kanong ka kanta ka ban len ai yanga ba ya pi but shwa ba le cha khubor tin penam kli ka chi duwai au Blei bo pa si happening han ka por but hagane kanta ni wan hahmat jong mi ni smo tho ba ni don ka jing ni don bidang guna bagi don kam jame Blei ba pen smut yang ni yang ketien ke jong me ko pa bahab neng to don kat lem nu ba nga to pen sle nga ram sim khoi ke jong me kana ba khubor kan wan ba ka khubor ka ban wan na shimtor ke jong kan nong ka khubor ban wan na me but kai ka khubor ba me kwa on pen snow ni khoi ke jong me ba snap ni ka ne ka khubor kren haki ko try pernah dia kilo masih makoi ke jong me hai kini ngingung idam keteng jong cheese kinu amen ka khubor ka ba ngakwa ban ya sama pi hagane ka por la ka khubor sha ka balang ka ba khatduh lane ka khubor sha ka balang laudi kaya kene ka balang ka ba khatduh ka ba ujisu u address lane ukren shaki ka don ha laudi kaya kalau dikaya kalau kasnong kaba riuspa kadon ika spa ika pau ki penyai ya ki bang ki bahe ki donru ya ka thit ka tar hakani kasnong but long ru bagani kasnong kadon ya ka karkhana shna saul ka bahe but ka pauna bha hadu takta but uksawul bawan nagane kasnong ulong uksawul uba tenah but uba penkring yeki briew ban wan ban chane kasnong ban thit yone uksawul kijan ke basna daune uksawul kelong kajan ke ba internet bah hadu takta nama takta ka penkring yeki briew barak ban wan chane shakane kejaka kasnong laudi kaya but namar kecing dong kecing ke jong ki ke kam ialade ba kam dan kam ai ru kelabian na dong shedong but haus nam riu po hadin chris lawan ujumai ubahab ha but la penjulor yagane ke nomba ini yagane shnong laudi kaya but la julor la dul keke but karum kala yoi yekane shnong kala julor anu juma but kala snosen ai yekane shnong but karum kakwa banya rap yekane shnong but tebyang yekane kanongba but mre namar kalong kanongba kaba ruspa ka kantai yekane terwa jong karum manyarap yeka bentai yekane kashnong balong bat kalong ba am hindan kam ya kejing yarap ke jong pi but tang ko we ke ba kane kashnong kaduna kam don ka naladehi ka ka ba wan shane kashnong ka wan na europhilis kadai ka klut ka ba mi na kane kashnong europhilis but ka wan tu shagane kashnong laudikia but anda lapoi hakmishnong laudikia ka klut kala sai kam long ka bakhiat kam long ka bashit but kala shikla sai but ujisu sham libitar yekanikšnong namar bakalong kashnong ka bariuspa namar bakalong kashnong ka badon ka spa ka po namar bakalong kashnong ka pinya ya business
lani nama bakalong ba kashnong ba bat ye ka bang ba he jisu omsham labitar ye ka ni balang nama kata baru jisu omsham labitar ye ka ni ka balang ba kalong nama ba baru jisu omsham labitar ye ka ni ka balang nama pop ke jongka but ka ka pensusi jisu hadu kata baga kani ka balang ka don ye ka shillong ka ba shoes ai shit ru am ka jing mane ka jonki yo chris kam long ka ba shit hem nani kam long ka ba kriat ka don ka jing ngeit ho Blei but kam la ai ti lut ialade met but mynsiem hato but ban snohun hakmat ka jong jisu tengah pulih na ke Bible, tu paham na syu, jing Bible nang ba, lai dikot ke ba, nin pulih dikot ke ba, khatsau. But how tau angel jong ke balang ha laudik ya tu thok, ye kini ke ru ong u amen. Hamo piosno ye kini tien amen. Tien amen piosno haga jing duwai, haga jing kut jong ke jing duwai. But ong ba uneo amen. Udai unong ai khubor ba khatduh ba do ba ai sha kene kabalang but uai neu amen unong pla ba yaine ba do ba shisha ke jingstad ke jing pelong jong Blei une u amen udai u Jesus Christ ba pelong ba do ba sedang ban pelong yakni ke bar ki badan hangne asla pathai bandai u Jesus on yegani kabalang bangai thukai ye jingle jong pha ba phamlong ka ba khriat lamne ka ba shit ngana kwa dik ba phamlong ka ba khriat lamne ka ba shit u jisu i thu ye ka jingle lamne u jisu u yo i ye ka jinglong jong ka ne ka balang ba u kwaru ba ka ne ka balang kan long ka balang ka ba shit lamne ka ba khriat Ketika jing terang macam jisu, bagani ke balang kan long ke balang ke shit, lani ke bakhiat, om ke balang ke shoes ai. Baru jisu ru on, kumta na bakalong ke shoes ai, kriat ru shit ru ngan saprino, ya pa nak shintur ke jongan. Jisu kwa ke balang ke shoes ai, jisu kwa ke balang ke bakhiat, baru jisu kwa ke balang ke shit hem. Kiba shit but kami kebalang kalong kebalang keba shoes ai baru jisu uong ba lada pam kelak bamut ngangan bread noi pa ngangan preno nak sentur ke jongan kum onga ngan be noi pa nak hima ke jongan kani kebalang kela snofti ba kela don ke jingai ko Blei but mereka jinsha kri ke jongki kam persopha yu jisu ru namar kalong ke batang sus ai u jisu udah kwa ya ke balang bahkan long ke balang ke ba ai ti lut met bat mynsiem sha u jisu dekot ke bakhnyo nama paong nga ke briew bat nga lapan man spa tengam don kam ke cikudu ai ru bat pam tip ba mapa hi palong kata ke balan khop bat ke ba tinjar sat bat ke ba dut bat ke ba mala bat ke ba lengkhuit kani ke balang ong ba kalong ke balang ke ba riu ba kalong ke ba balang ke ba riu spa kam dan kam jing du ai ru kam don ke ching ai ru baru jisu haba pe ye kani ke balang uju i ba kani ke balang ka dap tang na kajing sosi udak ki kadap tang na kajing so tinjar kalong kebalang ke baduk kalong kebalang ke matla kam yo i baik kalong kebalang ke ba lengkuit hado kata hakajing pek jong briew jong ni kebalang ke i ialade bagi lapiang na daun shillong but Blei hakmat ke jong Jesus Christ kan ni balang kam long ai ru kapasong si panman
ya Jesus Christ. Bandre Jesus udang ia kena balang. Upeni buit kumno bakan le. Kai ka buit ka bu Jesus ai kena balang. Hang ka ka prau ngapeni buit hapa ba pan thait nana ye ka siar bala prang ha ka ding. Ka siar ka bala prang ha ka ding ka yemli ya ka jingait how Jesus Christ. Ba pan la yo spa but ya ka janko balei ba pan yo kup ialade bat bahkan nampau kata ka jing le ran ka lung ka jing lung khut jong pha but ya ka jingstad hak mat ban kalan ya mat jong pha ba pan yo I but ka ne ka balang ru ka don kam ya ka chan ku balei ka yang pi ya ka hok jong Jesus Christ. But ya ka jingstad mat but kalan ya ka mat jong pha pan yo I ka ne ka yang pi ya mynsiem bakhuid bahkan sya yang mynsiem bakhuid ban wan hapo ka nut ke jong ka kenang ma iaka on penyo I ye ka no ka pha ba ye ka no ka flim kane ka balang ka kam ye ka jingait ye ka jingstad how Jesus Christ dan ye ka jing IT lut how Jesus Christ but kedan kamru ban kup dan ka hok jong Jesus Christ. Kajing le jong ka kam long kman jong Jesus Christ. Ban ka dong kam ru yo mynsiem bakhuid. Ban pen I ye ka, ban pen sutu ye ka, ban pen shai ye ka no ba pha ba ye ka no ba snew. O Jesus u ongru kat ye ki ba ngas nang ba ngas sempat to snow sham namagata ba to Allah ka ba mut. O Jesus u ong ba kat ye ki ba o Jesus udang ye ka ni ka balang. Nama kata kata usneng usempat lengba ki kinong pla khubor ane kinong ra khubor baru jisu dak wa bakane ka balang kan kala ka bamut baru jisu ru yang hajing kam jang kane ka balang bat udah tit ud ong lada no unyo snow ia ka jing ti ke jong but un Blei but nga yen khawai lem ba baru jisu ru ong ba lada no uban Blei lada no ban piang nya nga lada long ba jok haka ni jingial ti ju hadis la pa kai jisu un ai banta ya ban shong ba haka khat jong kamo jisu ola jok ban la shong haka khat jong pa haka khat ba pa jong yaki briew ba hanik pertai jisu ru la long ki ba jok un ai ki ban shong lam ba kum ki 7-day Adventist nitip ba kane ka khubor ane kane ka balang ka yangli ya ka anta ka ba khatduh jong kane ka fla pakai kam tam 7-day Adventist kane ka balang ni ka yangli namata ka jongi iway pe iway namar bangi along 7-day Adventist bon na padang jongi yang ba o ngalabyang lut ngala sumar ya ko jong Blei ngala jingseng hamala kasni sabaton bai ngala kuli ke Bible bandre kata ka jingle ka jongi kalong ka balong khut hakmat ka jong Blei kalong ka basuda hakmat ka jong Blei ka ebo Blei ko kwa yangi banle bangin don kata ka jingai dan ni ka jingsanya scam ho jisu but I do not met but mynsiem jo jisu but yangi on ban thong dan ka ho jo jisu but mynsiem koi shong hapo kita non ke jongi ban pan I yangi ye ka no ka pha but ye ka no ka basneo ni don kam ye ka ne no jisu Christ bangam long kita briew ki ba la flim hato ta ka jingai bangam long shu kita briew ki ba pai ye ka jing som pha jong ani ka perthai la ne ki ba pai ki ka jing don jing em jong ani ka perthai
Ujisu kwa yang ni ban long ki briew ki ba pek show ujisu ki ban kren ban khana shapang ujisu ket shet ha che jaka ka ba ni le ni dan kam ban kan mau ya ujisu haman la kasi haman la kanta haman la bangiya ni yang ni de ban long ki briew it dot show ujisu ke bara nimna ban pensubhai la de bat ka kani ka parthai bat in one hakachi seng bat ong ba ngei Blei nyumna ban le kawai ka kam la ni kanu no kam hakawai hakani no ka si ka ba pasong si Blei bat in one hakachi seng tanga si sabaton ujisu udah kwa yang nga ba pi ban le ik ki badon kam Bapak semua tenat ia ke jing ke jong Jesus Christ nado ke pasdang ke jing ke jongi haba ke nakut ke jing ke jongi namtep ka nangun na pareng ke jongi banla ban le ia ke ni hendrem Jesus kwa ia ke briew bas ai Jesus kwa ia ke briew ke baship hem ban mane ba penam rong ya hajing mane ke jongki but Jesus lu ong ba udang yang ngawe pi nama kadau usneng usempat yangi lengba ki nong pla khubor lengba ki pastor anik evangelist anik nong pla yak tin ke jong Blei usempat yangi lengba ka tin ke jong Blei bat kan semua tho yangi bat ong ba nama nama kadau usneng sempat yangi But kaya kabo Jisu dan kam nangi mentang kebang ba min kela kebamut bagi nam le show ki kam kebang ile manchua bagi nam le show ki ba pensusi yo Jisu bagi long ba ki briew ki ban pringsan ialade haka ngeit how Jisu ban IT lut ialade met ban mynsiem sha Jisu Jisu udang yang haka kang dan ni haka lut ke jongpi kasi kam jong ke nul ke jongpi bat udang te nga ba pi ke jing kli ka long hato nin Blei Jisu hato nin ong hoi try nga long ne one room hakra nul ke jongan hato pen sha Jisu bon don rengkat ba pi ban khawai lam ba pi ni ban shong lam ba pi ni pim don por yo Jisu ban wan ha chi ba jaw pi kani long ka chingli to ni po ikani ka chingli hani we ba la dai kwa ban toy sha ta ka khet la ni sha ta ka jing chok thiao bo Jisu ai yang ni ban shong dan ta ha ka khet ka jaw ni long ni dai ban long ki briew ban ai tu de shu Blei ban pan kop la de yang ni da hok ka jong Jesus Christ ban ni dan kam ni mynsiem bakhuid ban pen yang ni ni ka jing ha dan ni ka jing sliu jong ane perthai kna magila la kamun Blei jing long Blei ba pha ut priang ni pi la ta pi wan ha kanu ko por ka ba peace no wa ban wan tu Jisu berkat badang don hi kala ka badang don hi kanti ka badang don hi ko por u Jisu u gloi ban priang yang nga pi walang ka pop ke jongi ka long ka ba khrao ban Jisu long unong sin spa ba khrao namata ka jonga ha zapi a Blei ka khu ya pi lemba ka ni khubor